pi baro ni pedang subhai pi shaka program how they do it mentakas ni don hashnong shangpung Giant Hills hakar khana jong ikong fulinyang ikong fulinyang ilong ibapau nam hakikam shna jeng shna but ila pendon kam tang na utri ali nginya likpet yakakam ba ilale Kari Khasi Jaintia jongi ka kampau hakikam tanjing tan dausit utri nado kipor menshua bat kani kasap kalahir patengru habon kitliying haman lakishnong baper Kari Khasi Jaintia di jingtan kilakan tup nado kikria kipdung kishilya kiko bat kiwe de kibangi shet pendon kam man lakasni mentakasni nialej syakashnong shangpung kabajingai kumba hinyopo drill kilometers nakanong ba Shillong ka shnong shangpung kalalong kawai nakishnong Jaintia kabakhoy tam na baro kumjuru kani kashnong kalapau nam kum kanano village namarba kajing buntam kikali tata nano kani kashnong kalatam kumba praspa ying aa but nakaliang karep karyang kinong shnong kijutung pha yau kuba ushin rai but giwe de ha kani ka jingli junga jungi syakashnong shangpung nilalet banyak kenduk kerpang yai kong fulinyang ikong fulinyang idei iwe na kibriu kibadan ya kasap but ilanang penyar ya kan ikasap hakikam bayadei bat kijing tan baper tang dakaba pendan kam dau tree kani kajing pendan kam ya kasab jong i kalapen yo i ya ka khusnam naka sarkar Meghalaya house nam 8000 khatkandai ka state award for handicrafts artisans of Meghalaya ikong pulinyang ilayo priang ya ka certificate by la tray hado south nam naka cane and bamboo crafts ha women's group house nam arajar khatway ikong ila pendapru ya ka EDP training ka ba artayo hapo ka prime minister employment generation program house nam arajar khatar ila yishim bitaru ha ka training program shapang ka innovative bamboo handicrafts but ka furniture making balapalong house nam arajar khandrio habernihat Assam but ya kani ka program labai tingka daka Northeastern Council nalor kini ki training but ki program ba ila ishim benta ikong fulinyang ila jiyishim benta ha ki exhibition baper balapalong ha ka state but ki district level kum ka district industrial exhibition balapalong daka District Commerce and Industry Center, West Giant Hills District, Jowai, House Nam Arhajar Arpuar. Ikong fulinyang ilayoru yaki certificate naka sarkar kami, Ministry of Textiles, Office Jongka Development Commissioner, Handicrafts, House Nam Arhajar Arpo. Ikong pulinyang iladon kti ha ka scan production workshop kabaar ha IIT Guwahati house nam 8000 khandrio. welcome kong fulinyang shagani ka program jongi ti kong yathui ni khandet chapang jong phi chapang kini ki kam tre kam jong phi kumno fees dang yakini ki kam ta chapang ka ni ka shnong jong phi ta ai nga ai foble phi kom namar ba phi yo Pilayo kalat banyak kenduk yang de kandiat ngan batai pi sepang kani ke kam kabang le marba manswa ngim bana mo ban le yakini ki kam marba ngim jo tip hi pagani ke kam kan long ke ba la ban pensuk lene la long ke kam ke ba ke bang la ban kamai dangi ki kentai ke nang kong hi nga lek ke training ka ba malum mala sisnam de hakata ka training nga khambyo ai ka ta jing mentoy henry hadin da ka jing persang ka jong hi nga ngala nang hi ban le kini ki thai naman ba hakata ka por
bang adep ye kan ni ke training ru long ba ngam yo kam mo kadon ke kam ke hai tang ba namar ba ka hakata ka por ki khon ru ki dang yeret de ngaman se namar ba ka por bang la adep pelot hapo kata ka training ke ba sistem long ngau sap ai taka daw ke nga persang ban thiet no da yo ni utri ni tri lam ba ki song sirum to nga thiet hadu chi ko song to nga persang te da kata ka jing persang jonga te don ki briu barang ni na snong hi jongi ki thiet te ngalap ba kita ki tiar bangasna hi long ba ki bala ban penyok kam nya nga te hakata ka por hi kanang nganang sngaw yo bor nganang sngaw yo kata ka jing kerkula te nga suthan malum malap ta te hadin nang ta namar babaro hi phiatip ba kasnong jongi kasnong sangpung po snong klayo ya ka model village haus nam arhajar khatsan yang ala sajet kum ka masagraf ne po sangpung Okay. te nadu kata ka por nga ngamut hi namar ba ngam padanang mo kata ka por nga sunang malum malatang ban sedang takajing sedang long ka ba malum malam de ka bala long kumba menta nga hikai ki khna kata ka por nadu kata ka por sunam arhajar kasan nga hikai hadu menta de hapdeng jong kita gisnem mohon tang ban hikai ringat hanya di ngayu namar begitu ki bapli ki barang don po training kimpat danang te long kitir ru kimpat de internet bandi banayu mereka di man pat kelas dang lihat benuan te hadu menta te kediman te la bun ki ngim la syu ban pendap te kediman te ki training ru ngayo hi kini pio i kum kini ki peng ki sa kini ru ngalayo ke training hang ni hi sangpung ba wan te madam Nira Sharma te na posan Haus nama you kong filik training. like training ya kini Ni kong eh. nang kong nga like training haus nam arhajar sipang Oh, syai. hai sate sha mau kendek madam kinsa Tikum no fitip syapang ka ni ka jing training. kajing like training hi namar bah kajing bemyo kam akajing bemyo kam long bangi ngangam ju hun ban kun halade mo bangal bangadei beduk tengah saya tu karena perlok untuk ni bangem tip nang bantrei hi mar ban ong ban lej belah yang briu te em nomor bagi kun ru ibadang yaret long ba daya abai kata ka ba khot ubriu te teng don ba khot don bum khot mo ban belah yang ubriu te handai ngaperkhat hi da ka bale da kini ki kam da nga itu de da ngatip te ngala ban pendap ngani ngala ban tre ki kam lajong te namar banado dang ret hi ngam jus ngobah hi ban lej belah yang bru sisangan ya tu hok ngam jus ngobah namar bangakwa ba bangan long bangan tip hi bangan le hi ka jong ka kam Kata kalau ka basah tunat mo kong. oh itu te ye ka training hi tu bod don ki perlok ba pen i mong to da pi tre te lej kit kadon kalan te ha mau kondangan dai tang bah kata ka por ngan lain hadu cisna khamyo ka cingkai khamyo eru khamyo tong ka su like long tang ban mi na yeng banga ban ong adai ba like training te khamyo Oh, balik kalong nakadaw balik. bum don ginong hikai Oh, bum don hikai tang bangi ha ban like man kasi cis mo. cisna tem lele ki namar bang tu dei ka cingpro lentik lele ngate nga sukman ngayo ngate Tikum no parfis dang ka ni ka karkhana lo jong hang ni. ka khar khana la jong te kane ka wan naga jong ka state award Oh, haus nama you for your award mo. ngayo award husdam ka jong husdam arhajar ka khana arhajar apa Tuling ba kata ka state award fi yo ban seng ka ni karkhana. yo ban sna ka ni Na do nang ta hadu menta ki kembangi lai imo kini ki nong yarap jong pila kan nungut fila ban ai jing tray lat kamai ki niki. menta te la pun ba namar ba menta ndai tang hang ne ha srong changpung
Western dia. Henry seduk seis ro. Long bahakan ni ka handicraft hingi kan top ki is bagi West. Namar bahasa tay seis ro ngala dep ai training tegi ba pliru kimpat tip mo ban le ki market dia ngala dehi ngala don ki sibun ki nong order ki menta le ki ba one order long ki ba sim ba ki tiar klem da pungkot ki den ki NGO na po Kerala itu te ki kwa ki tiar sibun Kumki tiar kumki. Itiar ki pun cak bahagi tiar bagi kwa tang ba menta ki panje ki ne ki krusentiu langsung kini ki krusentiu ki kwa sibun ki diman ki kwa kini ki kwa sibun ba takadang haban ayu banyak keren bagi te ki belanda training but west but is amar ba kang bangila ban pendap ni kita ki order ndai tang kita ndai ki dang pun syuk ki design bagi kwa Nang takong kumki tiar ba fi pendan kam ha karkhana dia kum utri fi yo national ne fi hap thit na bar ne kum no fi le you three ni hap thit na shulong dia teng na shulong ngim hun hi ban thit tang shulong namar ba ha shulong kin yo ra tangkat no e mo ba pli gi ayu kinong de tengi hap le thit hi na te na sora nang ta hakador ka ba kum no don difference e but sora shlong ne kadon dia namar ba ha shulong ta ko mot kitu kinong de to mo ba mi ha yo ta hap le in ka bai nong dia dah lagi na te tu yo bat na stop untuk lagi tu kita Ikong iju thiet yo tri pon sin na po sora pat na yo do. Pat yaw new tri haban pengkrek kerpang shwa ban pendon kam yu haki kam than jing than. Ning kong e haban pengko yo tri pat ban penjam ban penwan dong ha yu. Ya kani lale ada kabab pentnam apo Nang tapat tim sa pengkoi pha bat sathat bha yu. Khnang ba unlong ban stang than bat kityaru kinwan dul pha ringkat bat karong jong ban yo ye kityar ki bakar pang now new tree ka kam bat pangkre yo tree ru ka kham bam por kam long ka basuk ban tre kam klem da pangkre lupa yo tree tikong kumuni utri kum no fi pengkrai u shwa ban pentrai kam dia ya uni utri haswa bangin than ya kejing than yang kum kini kitia de da phi than kum ne i bang mitanan i ha ban pen khoi ban thle ban da pang khoi ya uni ga ga sni jong ni utri kini ki mat ya kini gi ong bam long sni yu de dangi de ban pen khoi ni ha ban thle dangi de ban thle ni ha ban sia hadu pun dalong ne hadu bo on dalong ban thai do ba un dalong ban thai dei tang i ve i design de ni jai thai ni la ban thai pen wan don haki bo bon kun kom wat hadu kineru ni la ban thai do ne he ba ya kineru kine ni hap thai do ni long bo wan na kan ni long ni hi jo nong jo mo hoi ti kum no fi sedang ban than nong new tree long ba fin i ni thindet ka demo em long kini dah tanya ne ngi don kam si pun kitiar le da uneu na khnang ba kini kitri phi hang ne ba kini kitri la yer kan hoi te ngi haban le da uneu na ngi haban ai be ha dang ngi kwa ban le kini long ba ngi haban ai be tăng hawe de yo ban yai na we shwe long ba ngi haban yai tăng hawe ba usai hadu banda itanak yang gitiar dong bada ngile sipang ne da pipai gitiar mibak mitenak takada da ka jingdon jongune ngila ban penwan duri gitiar te nalong ta kini kinaru ngidon kam kang ban dong ne ban penwan design mo ban yo su yo nutri nang tapat kini kikan siru ngi haban pendan kam dapat di kelas rungi haban pendan kam dia kini gikan si red rungi haban pendan kam padahal uni u euro uma ngi haban
pendat kam. Namar bangi haban syut bahaya kateri. Hadu bakan danap. Kan danap bahaya kateri yo ban pendat kam. Nalon lang ta. Kami syatip. Kami syatip man swa ngimpat tip ngimpat nang ban pendat kam yagi syatip. Ni dang saya pat yagi primo bagi pendat kam yagi ni syatip. Andai dak kacing jalan ti ke basuki suki. Mentang ngilanang, tang ban batai ki priu do umay syate ngila sengcho. Kata ka design gede ke bukuno. Wad hado ki kena training ru, marsen batai ki umay syate kila nang bentai. Tek be angko. Nanta ki jai design you de kong fila ban peningi ki ba fila dep time hani kum itu te Ki fila dep. design te ho kineru long ki table mat. Okay. Kineru ki table mat he. Compare mo ka design jong kan di ba kan ni? Ka design gelong ka peti. Long kum ba pi hi hayo. Yaki sopti yaki ayo kineru unta hai. Ki beri kwa. Way kwa the way design the way kwa the way design. Tegi design ki bon ba pi. Lo kum kineru ini empat depth empat complete. Ini ibak tikin bak ini. Oh. Tikin bak ini. Kini. Hap thanh kini kita fin bak mentalai gitu te long competition demo ada ni way te nong thiete iberi ang hang kwa namar ba kidegi biar bapala je antapat kini kitresha ini umpat ada bah kini ru kitresha ru babun bagi design mendai tangkum ni kipun bagi design de nang tapat kini ki sang sentiu man yo ngapor ba man bu sentiu por biya tho ne dan giba I give untuk dadan ki awareness program bon ki order kini ru ki bon lagi order kabampor kat no ban china iwe ini basket ini ta don ini ta haba kabampor ki namar bayi uni utri ngi haba na pangkot tang ban than kam da bampor do kata ndrei uni utri bampor namar bangi hab le bai dagak ti ngim yo kan kata ka mesin kata ka ngim pad yo ngi hapan le bai dagak ti takada ko bampor ngi kacing sisa ka tiar kam dei ke barem than ndrei da kacing bam jom kata ka por ngi hap ban kenya kata kapor kan aga cing sisada dai bayo dagi tiar ba ban pengkut ban kle utri kani kat bampor tang cisi handrei namar bangi hap ban kle hi utri ngi haban pengkut ngi haban le ba kum to da ka bor la jong hi brio te kini ke bampor hadu arsi dia dalam ada pengkut ban clay atau tree te uni bampor sisni te kum kini ki basket makam hepat kito ki bampor do lais ni chiteng kini ru kila kam he kito pras ni nang tapat kong kum kini ki jingteng bang ihang ni ba fishna do tree mo te kum kini pat like ngi hap ai design la jong ne kini ki design jong pi ne em namar bagi kini ki priu ki pat nang mo ban patai ki design ngi thang ni panwan do ki design dadon ki bakwa ki ang kwa ban ayu ki design ngo ba pen ngi hapan ki design ki ning kong fish na hi kini ne don ba order na pi kini kin ya kini ngi snatang ha badon ba order jobo ki te da don ki ai kim to ren set po mala yang taka dor pat kanu ka poi kini te kiram pi namar begini ngi haban pengkre bonjat namar begini na ye utri rupi kum kini ye utri ngi haban da penrit bah wada pelum I thosu ba udai utri ti kum kini kidi shiset mo ti ringkat bat kini ba filada pishna ti kani ka jakabur ka wanlang ne hab order la ka jong hab order ta ka dor pat ka kini kita kirim ba mo namar ba utri ngi haban ulang bu bampor ba pi ngi haban da shat ngi haban da panwan dur hadu ba undalong ba kum uksai utri ti kum kini pat ka nusni fi haban china kini
kini ki pampor bahan namar batang kini ro pensila ive ki pampor si bon takadaw ki rem ro. Oh, okay. Dia kum kani ka kunhon banchna kum ne mo. Dia lakan nungut ki brio kila yo benefit kan nakani ka jing tray kum no. Kila bon ba pi menta. Kila bon. Kan nungut de tharai. Tharai Haka sisna me. Tharai te haga cispa tam haga cisna. Tang nakashnong shampung. Ki bon. Namar ba ngang ne ngale da ka unit. Ngale da unit ngadan si bon ki ne ki nong thai. Ki bon seri beru kisno. Nta kum kini ki kampat kum nung pila ban kum nu ki kalat kamai ki pan. Lada ki thai ni ki kin yo he. Ngangam dan hak ban ke jong ki. Ngangan penya ki tang ngasim ngap penya je ki. Mdai banga ngasim ngan kamai ki. Ta ka daw ke ngas ngop tenat bat ngas ngop komen hiru banga yo ban yarap ye ki we. Namar banga ngasusong ne ngasupon. Ki ban bu he ngam don kam ban le ngam don kam ban yu. Ngang pen itang kalenti. Tekan nungut de ikong filaban capacity jong kani karkhana jong pi yakini kilong kume. Kan nungut kilaban one tray haka juk por. Haka juk por namar ba mdei banga ong banga hap oda namar ba ya kan ni ke baman kesngi ngi kane de ke training bangi yo ante na po DCIC na industry te na joy. Okay. De kito hi ke bo la ban man kesngi ke training de kito gi bala sajit ki sai bu san ngot rem tas nam ki dan rem ya gitu ngahaban hikai na lor banga hikai gitu ki yo ka stipend na ka DCIC tena joy kan nu ka stipend kong ka stipend jam ki yo tang sang spa shibnai te sang spa shibnai na lor bagi yo sang spa shibnai par ka jing hikai nga ai ga bakar pang kan nu banai nang tana jong DIC joy bagin wan chani shpho banai hai tikong kini kilong kumi badan hangni hakani karkhana jong pi form ka self help group lene fi kadai ka jing pentrai kam shimet jong pi na em ngam don self help group pi ngale da unit la jong ai ka kartenga yu ka unit jong pi ka F Niang ken bambu handicraft nang ta ko fi batai manage phangki tu ki orders jong pi na Kerala mo tik tu ki breu na Kerala kumno ki tip phangani ka jing pentrai kam jong pi hangni Kito ki priu namar nado bangayo ya ka state award ki yo I po YouTube langba gitu ki media ki wat yang hado bakin de yo u number phone ki wat ba ngam tip ba ki wat na ka ngam tip tang ba khat do ki po yang okay te fi ong link ba ka media mo te fi don like social media fi pendon kam em Instagram Facebook hoi nga pendon kam ya kan karkhana ya kan ne khana ro pan fi bo kerteng kumno fully Niang ha Instagram but ha Facebook dia ladaki viewers jongi ladaki ko aban order yakini ki ter jong pi te kin follow ye pi ha po Instagram dan ha po Facebook fully Niang mo dia da ka kerteng username fully Niang ti kong ko ma fi batai mene shphang tu ki breu na Kerala mo baki ye kini ki kam jong pi ling ba YouTube dia batai ngi ka award you ba fi yo baki I hang ta ka YouTube channel ngayo ya ka state award jong kene ka commerce industry department jong government of Meghalaya mo house nam arajar khat khandai asnam khat khandai to wadlai kong iladon lupa ka jingnang nalade ilanang pentebet shosho yalade haki kamshna jingshna saya ki kentai pad kum ki kping set bad ki jingdeng skor ila pendat yakani ka jingsha hikai kaba arposans ni haka creation of jewelry lane utility handcraft based on forest products lane waste materials bala betingka daka national SC/ST scheme naka Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises. Nang ta kumno fi kumno fi sha nominate hakane ka award. Namar banget than ngathan yakini ke ngathan. Pi award yakini mo. Hoi, yakini ke banget than. Lang ba jong ne ke ngayo ta award.
Ni ka jing tan jong pi te kala long ka bakar pang phamo. Na rungala internet hai ka. Dia kong kini ki jing tan jong pi fi laju display tengi ki hakikum ki kenja exhibition ni. Em kini em ngampat ni. Baju yo lat mo. Le ke dia ki display ale tang ya kini. Kini ki bobon. Oh fi laju shimbenta haki exhibition jong house na mayu. Ki exhibition tengah sideline bon. Fi kan mau kerteng oh sabar. Sabar ke kerteng kum no. Siapa Uttar Pradesh, siapa Orissa. Ladaki weavers jong ki ko aban order te sungpa number phone jong piu dekat no kong. Nomor phone jangan tu kendai lai, hunriu san pranot ibe a. Okay. Ti ladaki weavers jong ki ko aban order te ki laban phone ni piu tau number mo. Hoi. Ti kong komba fi batai filayo iko kusnam mo naka government of Meghalaya jongi ti banseng ya kini karkhana lene kinu ki jaj kam jong pi filaju yo teng ki no ki scheme lene ki jingyarap nak sarkar. Kaskim te ngam ju yo pi daban ong lo bagi ai be direct na banta jong kini ka handicraft. Ndai nga ngayo ya kani ka yeng ban sna dei na ka toga award hi. Ka jong to ko state award. Oh. No jong ka kusnam te ndai ka scheme ngayo. Oh ka di ka kusnam ndai ka scheme. Em. Tang kita ngayo ngam ju tip ngam ju brai ka sarkar. Namar ba dalai wat ru kambra hi te mo nga hap le hi namar ba ka kam jong ngam de ka kam jong gi wei da ki rap tengah kamen da ki mi rap tu ru ngam sngo e Dia kumangilai iba fila yarap ba fila kentiu ikini kilong kumi jong kani ka shnong mo dukan ni dia ngi kermen ba kani ka kam jong pi kanang yaj khaman mo oble unyai kur kur doi pi ti fidan ki kentin ban ong ki nong pek kai jongi ki kentin te ki don sibon namal ba nga yale de nga ngal amat sibon ki ching e mo ha liang ka kam ka jam te ngi ki kum ki kenthei hi ngi dei ban long rang ba ngim dei ban ong ngi dei tang ki kenthei namar ba bun se di ngi ki kasi prar ngi em ha ka jing long kenthei ba marwai ngi ha ban pet ya ki khon marwai ta ka daw nga ngapan story ya ki riu kenthei ya ki long keme dei tang ki long keme wat ya ki khna school ro ba ki kin don kamen sem shenrang bakin long gi ba pet ya ka kam la jong he te khnang bakila ban penbiang ya ka yeng ka sam kham tam ba ngim de ban ap hadu ban rawan ta upa ban ai ban su ap thap no ta upa re da ka ching le ne da ka ching yarap chu pi sipon ka ching yarap ki yo ngi yo mo da ka bangi trai kam la jong he kalau ka basu tu nat ekong ta ka jing ajing bojong pi mo kubleshi bon kong ba pila pelak por bandon lang bangi ha ni ka program jing imtas ni ti ngi long ki ba ngi dap da ka jing song sarong ba fidon lang bangi ha ni ka program nang tangi kermen ru ba kini ki long kmi bat kani ka karkhana jong pi kani ka unit ba kan nang kiu shaprang ba kan nang se so ba ki bri ru ki nang order shibon mo to kubleshi bon kong fulinyang thiro kumjo ti parlok mentangi lapoi shabakut jong kani ka program dingin sekendo biang epi baro hakawai pat ka episode jong ka program how they do it kublai